Utrom unsoi yaka hukum haka sripale ban sedang ban penpera yaka tenat pule putih. Presiden Donald Trump mula penkre ban soi yaka hukum terikam men haka sripale ban sedang yaka kam ban penpera yaka tenat pule putih. Layathu arngut ki he sorkar haka CNN. Kasin jam ka ban sedang ban pendep yaka jingkular ka bakongsan haka jingyakun election. Presiden utmu banle ya kan ikakam haka jingelang haka sipale hapo White House long kihe sorkar haka bala khodru ya kilat jongka Republikan kihe jongka pule putih jongki jela bat ki khana school ru ban ye simentalang ka hukum trikam jong Presiden Trump ban penyar ya kalat pule putih kan aibor ya ki kimiki kpa ki jela bat ki snong ki thau ban sim yaka jing sensar bat pen bha yaki jingmi na ka bata baro ki khanda school ong unong aktin ka White House Harrison Phillips haka kerwo kat ba ka jing khang lut yaka tenat puli putih kan don kam yaka an jong ka kongres presiden tha yaka sekretari ka Linda MC Mohan ban sim ya baro ki sinjam ba don kam ban pensuk yaka jing khang yaka tenat pule putih bat ban pen phai biang yaka bor pule putih syaki jela ong uwe na ki he sorkar he sorkar ong baka jing ai pisa jong ka sorkar pedeng na ka banta ki samla pule ki badon ki jingduna haki di khotmet ki bahap hapo ka ain pule putih jong ki briu ki badon ki jingduna haki di khotmet rengkat bat ka jing ai pisa jong ka tai na ka benta ki school ki baduna ya ka yoka kot bat ka jingsiu ya ka ram jong ki samla pule jong ka sorkar pedeng kan nom sya penkela da ka te ka hukum ka USA Today kala penbenan ningkong ha ka sipale balak milenti ban soy ka CNN kaya thu ha ka basdang jong une ubunai baka White House ka dang sna ya ka te ka hukum ban sedang ya ka kam ban khang ya ka tenat pule putih kadai ka sinjam ka bakhadu jong ka White House ban tenju ya ka bor sensar jong presiden ha ka bala penkre lepa ya ki kam ain daki nong kersian jong ka pule putih ki ba persya ya ka nekarai Donald Trump bat Elon Musk ki lathmu ban penjot ya ki school pajba bat kalawei jong ki sanpau million ngut ki khana school hakin nong kendong ki jaka bamarjan bat ki jakasor hakeleng ka Amerika da ka pen praya ka pule putih pajba ban siu ye ki kot khajna na ka banta ki he saipan laong ka presiden jong ka National Education Association ka biksi prengli ha ka kerwo lada kalong ka bajob ki kamba peteng jong trom kin pen mensau ya baro ki samla puli da ka bapha ye ki kelas ban kustet penduna ye ki program ai jing kai kam penlong ya ka jing puli ka ba kham he ka ba kham rem dor bat ka ba omla ban yo da ki long ying ki ba pedang simno ya ki jing chakri ba kerpang na ka benta ki samla puli ki ba don ki jing duna haki di khotmat bat penduno ya ki jing da ya ki hok long beriu man beriu jong ki samla puli